Hadien ka jingïakynduh bad u Chief Engineering jong ka PWD Building ban pan jingpynshai ïa ka jingsah khongreng jong ka college kaba don ha ka shnong Mawphlang ha ka stream Science bad Commerce kaba la dep mang pisa naduh 2017 ha ka por jong u Dr. Mukul Sangma bad kaba la sdang pat ban pyntrei naduh ka snem 2019, hynrei kat haduh mynta kane ka college ka dang sah khongreng. Bad namar bym ïoh ka jingpynshai na utei u engineer, na ka liang ka KSU Mawphlang Unit, mynta ka sngi ka 14 tarik u Nailur, ka la leit ban ïakynduh ïa u Education Minister jong ka sorkar jylla u Rakkam Sangma ban wad ïa ki daw jong ka jingslem ban pyndep ïa kane ka college kaba la ïaid mynta la jan 4 snem. Hadien ba mih na ka kamra jong u minister, na ka liang u samla Banyeng Skhem Kharbani uba dei u secretary jong ka seng, u la ïathuh ba na ka liang u myntri, u la ïathuh ba bun ki daw kiba la slem ban pyndep ïa katei ka college, bad na ka liang jong u ruh, u la kular ba shen ha kine ki 4-5 bnai, un sa pyndep noh shen. Katei ka college, ka dei kaba la mang pisa kaba la kot haduh 36.5 klur, bad la buh mawnongrim ha ka 24 tarik u Nailur 2017, hynrei haduh mynta, ym pat pyndep satia. Education Minister, halor katei ka Science and Commerce College kaba ka jingtrei kaba don ha Mawphlang. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la leit ban inspect ïa katei ka jaka trei, katei construction, katei ka building. Ïa katei ka building la buh mawnongrim ha u 24 tarik u August 2017 ba ïa u Chief Minister, former Chief Minister Dr. Mukul Sangma. Hynrei ïa ka tender pat mynta la buh ban pyntrei, ka dei ka final tender ba release dei ha u October 2017 bad ïa ka kam pat la sdang ban trei ha u September 2019. Te naduh uto u snem pat ba la pyntrei uto u kam pat haduh mynta katei ka college haduh mynta ruh kam pat dep bad complete, ka dang long rynghung rynghang bad ki dang sah bun kiba pat dep, ki don kiba la dep, sa ki building ba la dep don kiba ki dang, no, ki dang pat, ki pat poi sha pat long complete eh. Dang duna se na liang jong ngi pat ngi la ïakynduh bad i Chief Engineer PWD Building. Itu pat ngi la kylli i balei ba kane ka college ka slem ban haduh mynta bym lah ban complete. Na liang jong i te la ong ba kane na ka liang jong i pat im lah ban ai ïa ka daw ba biang, te ngim ïoh ïa ka jubab ba shai. Te na ka liang jong i mynta ka sngi tang ngi la wan ban ïakynduh ïa u Education Minister ban pan jingshai halor katei ka mat. Te na ka liang Education Minister ba ngi la pynsngew ïa kane ka report, te la kubur bad la shim khia ba ïa katei ka Science Commerce College un pyndep noh ha kine ki 4-5 bnai, no, u snem ban wan, no, u bnai June, no, ban ïoh ban pyndep, ban complete, ban sdang noh ïa katei ka class. Te ngi hi, te na ka ryngkat ka jingsynran ngi, ai khublei ryngkat ka jingsynran ngi, ngi CEC jong ngi na Shillong, ngi ïoh ban pyndep. Ong ba slem ka dei namar kawei ka dei, namar ka dei ki wan kine kita ka dei na katei ka, ba namar katei ka college la sanction ha ka, na ka Ministry of DoNER, ba ka fund, ba ka 36.5 crore, ba ka non-lapsable Central Pool of Resources. Te ka dei ki biang ki kot sla ki support ne tai ki ba shi kai kumno pynbiang ka dei. Dan ka i te ba sa peit bniah biang kane ban pynïoh kane next sanction ta ban dep ka college. Ki dei beit ki building college ïa itu, academic ïa ba dang sah ki bu ki dei itu. Ki don ba la dep, ki don pat kiba pat la pyndep. Tak leng bu por eh ban pyndep katno eh. Ka bu, ka por ban pyndep ong beit ban kine ki 4-5 bnai, no, bnai June eh ban. Shuwa no bnai June pyndep. Shuwa wan.